Komsibenta banyalap banyawer patba banlong ki basumar sukhere ka may maryang saudong saukon arngot kirang ba kataw ba Nicholas J. Kharkamni upalajite patba kom RJ Nikki lani uba manik baru ba MN warba kilapan mi yakwe ka film lingkot ka bala ai kerteng kiwa ki thwei ka jingim yakane ka film lingkot la palat patba yaka daw ba penyat sing sim u chief executive member Joko Khasiels Autonomous District Council ha office trai kam jong u haringkat ka jia don lang kite kirang ba ha ka khat sam tarik uno pra arja apulai ka khana preng jongani ka film ka pen i ya arngot ki khana ki batong do thli na kawai kawa hinrei langat penban da ki plastik ki brathe khlamakor do wei rangba kine ki khana ki le thu khana ha ki samla bat ki riu rangba ka snong ki bala lech pen so thu yo ni rangba obathe nyot khlamakor ba nei ban mlien ban pen jakhlia ya ki wa abakta jur ka jelama kalia hagane film mat pagini por ki snem dia ki bala ya ta san post nem tam menta kadehi ka issue yung waste management but kumno baga waste management kala poi syarta ka klimat hakaba kalakta ya kasaudong sokun ka jungi hakaba may mariang kabang i pat kumba pila i na kapor sa kapor hakaba ngalaris ya kani ka concern hakaba di baga waste management baga issue jong ka jeng julor jong ka mariang lembaga campaign may maghalya my pride but hagani ka kenting la sim ni ka maujam na kabang isim sai ko kala kata kalong banyo man punsungtu ikipat ba akbede bat kadaw yung kajingta jong kamay mariang da kajing penjulor jong kamay mariang bat kajing yei kajong ikum ni ba keleng saudong kacha bang iya ni yang i kajing bon jong kijabo jaban keleng saudong hagilong kiwa pat kam tame kajing kta ya kiwa iskut jong i babang ila bagi ba kawam kra kom shirpi ka umken bat kum jo giwe kiwa hakane kajelahi par kowe ki mar kajing e ka bakra te haka jing persyang kajungi bangin yo pan pusku thu pai ba ngar gat badi ba Melvin N Warba rekat bat kiwe ki perlok ngile persyang ban pendi ya kwe gani ka film lengkot kade kita ka shot awareness environmental awareness nani ka jing persyang ban pensopriang ka jing so thu pai ba abede bat ka jing koridor jong ki wang skut bat kumno khantame gani ka issue jong ka chep ka ba ka jela jong hi ka mat mata but hangni nga kwa pan pau ba haga leadership jong i CM jong i ba penyai CM nilai ba kaki GTC kala sim ya ka mau jam ha ba kala pregnancy banyo pate lakam banyo ban wa kilat kilinti kumno bangin yo pate lakam ya kani ka sigma ka ba kraw ba up ya ka jela ba lembaga district council hi ka jing persyang ka bang nilai mata kalong ka senjam ha ba kilai tray bat ka World Bank ka dan ka jing persyang banyo ban wara ya ka systematic segregation of waste kamtam ka bang hapan ai ka jing ero kalong ya ka community participation ka ba kila lampang da ka ba ai ka jikrsyan sa kisnong itaw da ka ba pembiang ki kalikip nyot te kai ka bangi kalong ba ka jikpersyang ka donhi na kalyang jong ka district council ka jikpersyang na kalyang jong state government ko don ndre ka jing diko ru ka don ka ba kraw ba kalong mangi ki ba haba ngim don kata ka mensim ya trilang ka jing ba kle na kalyang jongi ba kata ka jing ka bangi khamtame kalong ha ki dorbasno te kani ka film lengkot kalong tang kapan peni ya kajing sisya kabangi ngisem ha kabangi lek bin le awareness keleng pat kumno le se leng ba ini film i balkot kanwan kajing sempang sekipat ba hoi ni naka Khasiels Autonomous District Council hakini ki khendiat banai ngila persyang bantau kila nanti hadin bingila yo ikani ka Solid Waste Management Act arja arho ya kaba mentang ngila shna ki rules but la menpunsa bedip hapo kayin berbasyan habidip kini ke rules habidip kini ke act nasoban ong ba nila persyangkat bala ban shim jingkit kli wat na kalian ka district council nakmenta kini ki jing berat pathar ki jabo nani ban lumthuk yaki ways ni ki jabo ki bami na ki yeng ki jungi ha jaka bakin le berat shasurok kat shabala basyam Andrei kila le seban lumthuk lingba ki initiative ki bingla persyang ka first phase kalong bingi ai kini kali kit nyot isnong ki hima ki jakayo ki we te ho ni iru bamde tang ban khoi kini ki rengkau ki jaka rengkau jungi ki saudong sukun ringi sukyaru wat ki jingdon jong ki wa he ki wa rit ne se kini ki tolong kita ki catchment area ki springs ki paper hapo rekasi ki itenan ki mensha ni yo nam shapang kawa umkra ni yo nam shapang kawa umsherpi
Henry minta susi banyak tu ba kuma PE pisaki dalam jongki kemat baka kani kawa kalayam de bat ngin kwa ba mangiru hakani ka pateng ba mentah kum ki nong sensyar ngin isa ki wi pat ki wa ki ba khoi hari kasi kin long kum kawa angkra